Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Kat nang jan ki sngi sha ka election ban jied thymmai ïa ki nongmihkhmat sha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, ki kam pynroi bad ki skim ruh ki la sdang ban ïaid stet, bad sa kawei kaba ngi la sakhi ïa kum kine ka dei ha ka 24 tarik mynta u bnai Naitung ha shnong Sohra. Ha kane ka sngi u MLA kane ka thaiñ u Bah Titus Chyne u la leit aiti ïa ka bus sha ka Sohra Government College kaba la pynïoh lyngba ka MLA scheme. Haba ai jingkren shuwa ban aiti ïa kane ka bus, u Bah Titus Chyne u la ong ba ïa kane ka bus la dep ban mang pisa ar snem mynshuwa na ka MLA scheme jong u snem 2015 2016. Hynrei na ki daw ki bym lah ker, kane ka kam ka la sahkut haduh kine ki sngi. Ha kane ka sngi kiwei de kiba la ïadon lang ki kynthup ïa u principal jong kane ka college, u Bah O U Lyngdoh, u SDO ka Civil Subdivision Sohra, u N Hajong, u Sub Divisional Police Officer Sohra Civil, u Bah Yan O Swer, bad kiwei kiwei de ki officer sorkar. Kaban sakit ïa ki na college jong kane ka Sohra College, kan long ka jingkyrkhu ruh na ka bynta ïa ki baroh, na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong U Blei ruh. Kan khap noh mynta.